In your eager to crowd ga jo oblay. Ya ka jing khut ga jo oblay. Balay bo oblay u ong yo Moses. Om dan obriu bala pan pek ba ban yo i yang a. Namar ka klip mat ka bo yo i yang a uniap. Kadai ka daw namar ba mdei bo oblay de itriam. Mdei ma ulong uta oblay balong ka ding ka ba lep bet. Mdei de namar ka jing khut ga jong u. Kadang we ka jing ja ka ba ja. Hakapor ka ba ngadang wan na po Delhi siya Guwahati. Dekat plane. Baka jusutrat ban syong po window seat. Dekat badang yat ke plane na po Delhi ban wan siya Guwahati airport. Kaya lang ba sa Jan Julu Himalaya. Banga pech sabar ngayon iyo lo ubadali ubadang kuj. Palat banyak ke bangala ban yo i. Nga pech sipang. Hadin nga paino namala taba palat. Hapor banga pai ki kmat jonga hapop siapo apa dia po flight ngam yo i isu namala abriye ki kmat. Hang tagawan ka jing sutu bakata ka long. Balay bo pol uhap na jrong kulay. Balay bo pol uhap na jrong kulay. Mdei bo bleu lompat yo. Hanre Maria taba ka jing shay jo ka jing ku yu blei. Ukalon hamadan. Banang tanga perkat balay bikinong kiulum. Kijudeng berbor ki kmat yong ki berben. Namar bikimla ban pek. Ya ka jing ku jong ka yor utha syatu ka jaka banang ta ka jing ku jong lo o. Balay ki pek hamslem matla ki kmat. Badai hang ta kawan ka jing sutu inga hang ta po flight. Baka ta kalong kani ka de tang ka barit e. Tang si pang me pek mil i ya ka jing ku jong ne lo o. Bacha jan jong lu Himalaya ka yor. Las dang ya ka ban prie. Kanotam ka jing ku ka jo blay. Nama kita daw ko ki kun jo blay. Tunam sim sting you no blay bangingin mani. God of wonders beyond the galaxies. He is holy, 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 holy. Ngiyo iman kapor. Man kapor baki briw ke jo blay kiyo iyo try. Kikalon man kapor hamadan. U Daniel. U Yohanes batoy kitab jipan pau. Bat kiwe di. Upol. Balay kikalon. Nama kajing taba kan san jo kata kajing shy. Kabak kuj palat ka jo blay. Kuki kun jo blay. Tugin singo tu ya ta kajing kuj ka jo blay. Kajing kuj jo blay. Ngirwai bilang ngirwai. God of wonders beyond the galaxies. You are holy. You are holy. You are holy. Beyond the galaxies. Yes, Lord. You are holy. Ublay shalendet jukilo ho. Holy, universe declares your majesty. You are holy, holy, Bapala, shining that kilo. Yes, Lord. You are holy. Name per day, ben Abraham John.
Tuhan berkat Yoni Ublay. A holy, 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 most holy, holy God. Kebeneng kamdei kajaka kaba. Nishimuddur. Ublay umdei baslong kataka system. Kumadon kinyam kibehikai. He's a person. He's a person. Kaket kadon. Pansiat kesiar kadon. Kebeneng kadei. Kadei kata kajaka kaba don kamdei kaba. Shumut nish berkat. Yonis ubayoi kajing yo ipau. Haka kitab jing penpau. Utho ikitab baru ubatai pang kata ka beneng. Bau dan leu belai bakut. Mdei buslong tanggal air tong loo. Mdei buslong tanggal taka filosofi. Mdei badai tanggal taka system. He is a person. He is a person. He is a person. Bau neu belai du kupa jongi. Uneu bleu di kupa jongi. Our loving, loving, loving Daddy is our God. He's our Daddy. Habeneng ngirim doni Yesu banle. Tang man shumani kajing ko jongu. Ba kajing pala, kajing pala, kajing pala, kajing u. Kajing pala, ba kajing pala. Nirwai biang tu kajirwai. God of wonders. God of wonders beyond the galaxy. Yes, Lord. You are holy, holy. Universe, Universe. is your majesty. Yes, Lord. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. We look to you, You Lord. are holy. Holy. You are God of holy, O God. wonders. God of wonders beyond our Beyond the galaxy. Oh, Beyond the yes, Lord. galaxy. Yes, Lord. You are holy. You are holy. Sit on your throne, Lord. You are holy. Universe. Universe declares Heavens your and the earth they bow down majesty. to worship you, Lord. For you are holy. You are You are so holy. holy. You are holy. God of wonders beyond our galaxy. You are so holy. You are holy. You are a We holy bow down God. before you, Lord. Universe declares Your majesty. you are so holy. Declares your majesty.
that. Thrive belong. Oh, Yarabashandariarabayando. Imane, yameko Oh, we stand, Lord. Oh, Yarabashande. You're the one who was, who is, and who is to come. The land that was laid since the foundation of the earth. Oh, malakin na napalo ko tuwang kipaparo. Yung imelo, imelo, Jesus. Oh, kaplang ka birthday. Kipan benay ka purang ka chang ko tuwang. Isnokti lang ko tuwang, banduay ko tuwang. With all creation, Lord, with all the elders, with all the angels, Lord God. Oh, to sing holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was, who is to come, the Lamb that was slain since the foundations of the earth, the Lamb who carried the sins of this world. We sing holy to the Lamb, holy to the Lamb, holy to the Lamb of God. Holy, holy, holy. Melang ubakoy, ubakoy. Oh, kulang projang ublay. Bakit yung kapatid na birthday, melang ubakoy. Oh, yarararabasyan, darararabasay.
Bakui utrai ki bai. The one who was and who is to come. Yeah. Amen. Hallelujah. Ngait scam utrai udan ngi ban kren apreng jungi apreng itu ki baro ki bangela yo ek benta khamtam kalong ke jingkemen jungi ke ba yo bangin Syakri menmani utrai kapor raya state adu kata-kata ti ke bu utrai bu akadonut jonga bani asam lang pen jongpi hapren kapor ka ba langsya ngin la bangin ya bentalang habang ipet ya ka jingim ko jong Jesus Christ haba udon ngne hagasla perthai uem life light ligisnem but ka jingim jongu kayat kayang jongu ka jingim jongu ka khta ek perthai borok away ngala banong ka khta amtang ek perthai ka bakan jado ndai ka khta khamtam ek perthai bakan jaman sim u Jesus Christ ka jing start ka jing shampang jongu tanyo ka bor jongu ngi kren ho long bodon bor do kata ndai khamtam hakani ka singi ikwa mane pet bah shapang kajing start ba kajing shampang kajong u ha kajing e day jong u pat kajing ja ki ba per kajing em jong u kajing ja ha kajing e kendo iki break ba ha kajing em jong u kajing ja ki ba pen syayong yang ki brio kum ki brio ha bangi perkhan kum kita ki por kai bau jisu le kai ka bang kwa ban kren kani kasngi kalong u jisu Christ kanuksa jongi u Jesus Christ kanuksa jongi ngitrang ne em ban long bat ban le ku mu Jisu ta ga de jingkli yang ha ba de pi hatong ngitrang ne em ban le bat ban em ku mu Jisu em ngitrang ne em amio snow ngitrang ne em trang ne ngait skem his trang kemio snow bhai ka jingkli thrai Nai sekamboron na penjungi ngalap teng utrai, tiap bangin lap teng utrai, kajing temu ko jong blay yang apa dia pi kalong bangin long kumno kumu Jesus Christ. Kata kade kajing temu ko jong blay bangin long kumu Jesus Christ. Teki ki mau Jesus ule, hagi benta hagi kap ki ba. Ini pet yang kini kesengim. Ngan pet ngan shim nang tu, nang ni kat kabadai kabenta ka jong Jesus khamtam haba kapau hagi sautuli gospel. Bat ngaken tu yang hilang baro. Ba ngin puli kini ki Southly Gospel ban habang ipuli lesi menta ki hakajuk ba menta idon ya kini ka audio Bible ngila ban sngap ya ka pada ka khasi ngila ban sngap pelut por dan pelat por khnang ba pin sngap ya ka gospel nado ka gospel jung Matius Markus Lukas Yohanes tada pidon ka por pelut por bat khang lut kising khang boro sngap ban syong marwei Filaban snap dekat headphones ni filaban snap dekat kat kanu ka phone ko jong pi snap bat pelet jeng mot na do bas dang bat haba pia lang bo Jisu pinu ka jing em ko jong u kumnu bo yode bi gibreu bat penlingo ya ka jing start ko jong u penlingo ek jing shampang ko jong Jisu amen kita nang ni kat to kat ni tli ki jing e kendo jong Jisu ni nelai ban pet ka baningkong ka benta ka baningkong ka de ka jing jubab ya ka jing kli kiba jingkli betul lani jingkli bariam ya lani jingkli bawadau ya kumno ujisu le kabaningkong inepet na Matius kalonong ba arfuar kot ka ba khatsan adu arfuar kani ka dai spang ka jingsiu ya ka khajna shau kaisar ka jingsiu ya ka khajna shau kaisar te inum pule gini gid kot ka nomor ba ka jrong adu kata te sngowa ban shu tho lai flaban tho iki Matius arfuar lenong khatsan kadkhot hadu arfuar. Tikai ka baca hangni yui bagi Farisi bat kinong bot jong Herod kila persyang man pengop yu Jisu da ka jingkli syapang ka jingsiu khajna. Ka jingsiu khajna syau kaisa kemut syaka government ka jingsiu ya ka tax syaka government. Nang ta pade ki kili am nomor ba ki kwa ban tip
ba kalong ne em ka badai man save ka tax ka government henrai ki kliu jisu namar ba ki kwa man riam yu ki kwa ban pen ngat yu ki kwa ban pen ban wo dong wo nya yu kata ka jing temu kamot ki wan da ka jing mot ka basniu ti haba ki kli ka jing kli kyong hato kalong ka badai ne em man ai ya ka khajna shau kaisar tilada kum kita jing kli le kum kita ki jing ja le kum kita ki jing ja ki jing ki ja ki don ki banta ki ba ngaban mo pi ngila ban lesing ngila ban juba bam dei andre jisu hang ne kani ka jing kli kalong khnang ka bai dei bat ka kam tam ha juk man dang yong ha ka sam kam san perthai kani is a political question ka jing kli ka bai dei bat ka kam hima sima ka jing kli ka bai dei bat ka sarkar le gumno hang ni ka jing kli biang ong phi kalong am damar ba ki kwa ban tip chisha am namar ba ki duna ka jing start ndai em ki kwa ban lem no ban riam yu jisung tiu jisu hang ni don artli ki banta u jisu lada u jubab da ka ba ong be ba ka dei ban ai khajna kamut kini ki jiu ki ba don lupai kata ka jing sharai ya ka jing bitar bat ka jing ki bom sutonat ya ka jing senchar jong kinong rom kila ban penjinga ya ki paru jisu la ban du shibun kita kinong but namar ba kin ngomong ya kata ka jing jubab jong la dawong ka dei be ban ai tenre la da wong bade em kalong ka bom dei ban ai ngim dei ban ai khajna shau kaisar rane shaka himarom kala ban long ba u jisu mas ndap ong kata kinwan ki sipai rom at kin kemi ula ban sha set potok dan arli ki benta barhang ni ka jibab jong jisu kalong kumno ka jubab ka jong jisu uong to ai hau kaisar ya ka ei ka balong ka jong kaisar but hau blai ya ka ei ka balong ka jong blai ha ka khot ka ba arpuwei naba kumta ai no hau kaisar ya ki jong kaisar but hau blai ya ki jong blai da ka ba jubab kumne u jisu ulapen jar-jari kita ki beri boro ulapen sange kita kinong mudoi jong ulen kinong persya jong ki farsi bat kita kinong bot jong herod kim don kitin chu bon wo ni ayu namar balai simpen mong ki juru bat simle persya ya ki nong rom ro lakamot ya ka hima rom kata ga jing keli dan kata ga jing jubab ko jong jisu ka jubab jong jisu kalapen sngap jar ya ki nong wa dau boro haka joko por ka ai ka jing kai ka jilio japang ka jingkit kle jongi kom kita ki nong song shnong ngi don ka jingkit kle kom ki nong song shnong hangni hajla jongi hamegalaya ngi don ka jingkit kle kom ki nong india ngi don ki jingkit kle bar habai dei bar ka sarkar ai ngin le haka bai dei bar ka an ka sarkar ngin le kamta ndai ka bai dei bar ublai ai ngin le ke ka jong ublai da ka ba klem kublai kiti ya ke ka bangile ka bala banlong ka jing thobria ka jing net jungi ngim dei bangin kublai kiti kin don ki por lese hagi sngi ki bangi ong gini ki sngi manta ki sngi bukhaddo kin wan ki jingele hangi haka bangin ngin ko ngu ya ka sarkar bangin le persya ka ktin jung blai ne ngin ko ngu ya ka ktin jung blai bangin le persya ka sarkar ka shong hangi menta ujisu hang ne hikai ngi kata ka jing hikai ka bajeli hu do kata bangin sutu kumno ngin le kumno ngin buat ka nuksa jong jisu habakum kini ki jing kendo kidon kato ka nitli ki bangala tho hang ni ngidon kam ban penang kam ya ka jing start ka bu blai a yang abale pi ka jing start ngi de bandon ka jing start ka bangin sutu ba ki ai kita lani la keli ngi kumno lani la pon ngi kumno lani la riam ngi kumno ngi de man su thu da ka jing start am de da ka jing bi ban ngi don kam ban le ya kata kyong ban balance lani ban pen ya hap tarjur ban pen biang ya kata ka jing kle jongi ka badai bat ka imlang ka salang ka badai bat ka sarkar ban ngi haban pen ya hap tarjur bat ka jing ket kle jongi ha ka jing em ba ka jaman sim
kadon kam yang i bangin penyahap wanum ai lani haba ai lani haba la keli yang i ka jing keli kama kenja do wanum ai ka jing jubab ka ba kenja men siam lada keli yang i ya ka jing keli ka ba kenja men siam wat ai ka jing jubab ka ba kenja do ma kami hap dalili ruem amen kami hap dalili ruem don kam ka ba kenja do ka ba kenja men siam amen nang ta Irong kam rupan itu iki bor ki basenchar halor jungi. Irong kam man itu iki bor ki basenchar halor jungi. Kumau Jisu usung tu uyu i bang ki nong room ki dei kita ki basenchar ya ka Israel ka por ya ka Jerusalem usung tu bat wahai ka burom iki. Don kam man ai burom ya ki beri ban yo ka burom. Amen. Da ka baklem ku belai ktipan. Tang nabar bela burom palat pede bagi ong le kanu kuno ka bamdei kat bakum ka tin jong blai ngim dei ban le ka ini ban yeng scam hakata ka jing sngo thu jungi ka tin jong blai amen ini ban sngo thu hang ni rupa kanu ka organization kanu warga government kamlong tra helor jongi hanrai dei manu belong tra helor jonga ba jong pi udah ublay bolong try halor jonga berjong pi. Kalau ublay ulong try bersisa jonga berjong pi. Kamun ngi kaman ai jubab you know you ublay kam tame. Dan kaman ai jubab you ublay. Amen. Bat kaba kadu kabang iyo jingkai nani kalong ba ngide man kiar naga jinglong arsap. Ngide man kiar naga jinglong arsap. To kata kadai hakabai dai bat kajing ya kendu jong Jisu hakajing riam jong kitu ki Farisi bat ki nongbo jong Herod ban penhab yu hakataka ban ai khajna nen mai khajna ngi skem ngela tip ya kata ngela sutu ya kata te kabaar pan kadai hakapor ka bau Jisu uya syambat ka tu ka breu ka ba klim lani hakapa kilawan lam ya ka breu ka ba klim kata ngela man pet nyu yones lenong ka ba pran khot ka baningkong du khat wei Kinong tho nganong batay kata nrai kalong kumni ka jingja kalong kumni hagapor bau Jisu udang ya na kwe ka jaka ban hikai ya ka ktin ka jong blay ban le ki kamba kampala hagata ka por lawan ra ya kata ka brio ko bala syakem hagata ka jingklim hagapor ba kadang klim lalap ya ka ba lawan lam ya ka syau Jisu bat hang taru kadai kata kajing kuat pun wadau yo Jisu kadai kajing kuat pun tunjuk yo kadai kata kapan ban challenge ya kajing long ko jong Jisu kinong to bat ki Farisi lawan ra ya kawai ka gentai kepala syakem ha ka baklim syau Jisu da ka bat tunjuk yo la unbut ya ka hukum Moses ban sya ki man lentam ma ya ka ne ban pen i ya kajing so snai bat ban pen ken ya ka an ka jong Moses Hangta kawan kebiang kajing kumno kade kajing riam jong kini kinong yalam niam kinong to bagi Farisi kilawan lam ya kata ka isu hau Jisu panawalam yang nang kabriu kepala syakem hakata ka kem hakata ka kam jong kajing klim namar balai kaktin jong balai lani ka hukum jong Moses ka ong bala dalap inu baklim deban lentem mau henrai hang ni kini ki Farisi kim shimbat bi kaan babaro jong Moses Namar Moses uang tada lap inu baklim amdai tang yu senrang amdai tang kentai yu senrang di ban lam ti seu tau baklim bat kapan balai pelatnya yu kim pet ya kata andai ki bat tang ikeni kawai Tiadin kata pade kat kum hukum Moses barok ngot de ban lentem mau ban sya lentem mau andai ki bat tang ikentai am tip balai kalong ta andai hang ni kalong ba lapon lani la riam yu Jisu unle kumno unjubab kumno atau unsya ki melen tamau kai ka kata hukum jong Moses atau paki ki deban bat be kata hukum Moses ka jubab ka jong Jisu kai mau Jisu jubab ni ka jing start ha ka jubab kalong kumni uta uba klempop napreng jong pi unlong uba ningkong ban len tamau ya ka Ada yang apa de ping don kita ki situation ha ki jingja ki ba la
la nomno la care yang i tani la kono yang i la pen la yalam i hakendong mangem la dangin le ka tin jong blai ru lada ngimle ru kolong ba kumang yong kasimo lada yang ru tengku shong ru je ha ba kum kata kampor le kum nu jisur ulong hak ni ka kom le kum nu menta le kum nu ndai jisu ubadap da jing start ka jing syampang ka jong blai ujuba begini ka jing kli utawa klempop na pedeng jong pi unlong ubaning kong ban len temau yaka hang tu baro kiba don hang tu ham tam kini ginong elam niam kiba khamat ki farisi pat ginong to kiba khamat pat kham tam hang ni kidon jing batai ki ong ba ya kita ki pop ke bau jisu ong ka thoru spang ka jing klim u thoru spang ka jing klim ong ladadan menu na prem jupi kibam klim kila ban kawang mau dari kiba klim wat kawang mau kala ban kum taru kita ginong to ang tu ki farisi ang tu kini ki pop ke bau jisu ong ka kentop yo barok ki jat pop lese kala ban dong ru ya kata ka jing klim ka pop jong jing klim handrai baro na pring jongki kiba dan ang ta pat ki pat ba kiba yang man pet ya kata ka jing ja baro kila su tu ladung ngak ngadono jongki ladung ngak ngadono jongki lada ki ong ngilin tamau lada we un shim ban ra uma ban kawang kamon pensisa ba udai uba klempop bat menu ru umdan bala ban klim lel dia ba kilong klempop tang uji su ubadan hak tu kejaka hak tu klemat udai wa klempop bat de tang mu ubala ban lentam mau ya ka lani ubala ban penkesan ya ka bat hakum kita kipor ngiru lese ngila ban syapon tani ngila ban syariam ngila ban don hakum kita situation nginle kumno hang ni in pet bau jisu habau pet ya ka ui tangi kawai ui isne ya ka ui ya ka babaro akila yang persya ya ka pat umdan menu defend ya ka uji su hang ni utip baudai utip siapang hukum jong Moses mardai mau utip batau ya hukum boro amen pi realize kata bau jisu udai mau uba ai ke hukum jong Moses tu kumlung utip siapang hukum jong Moses utip lot hanrai na lor bu utip ya hukum ndai ujisu hang ne ujiet ya kai ujiet ya jing senai ujiet ya jing senai ujiet ya jing map ujiet ban iet ya ka ujiet man penram ya ka ndai ban penkesan ya ka hang ning yui ba ka jubab ka jong jisu ka penkesan ba ka jing isnai ba ka jing map kilong ki phang pedang jong ka hima jong blai ka ba kham tam abang ikran phang hima jong blai ikran ya ka jing map ka jong blai ikran ya kata ka jing penkesan ka jong blai lada mangap no pi ngilong kum keto ko brio kabang ngila sya penrem haka imlang ka salang sya penrem wat hi kita kiba kiriu niam kiba la yang persya ingi hila penrem yangi kan mau don jisu banum penrem yangi yu ingi da ka khmat jong jing ie yu ingi da ka khmat jong jing map palada ujisu umdon lada ujisu umdon hakane ka khlemat kan long kum no keto ko brio kala jin dala sya len tamau kala yam handrei aingo utrai udon ujisu amen udon ujisu ban ngiyo ban pulih syapang jong kani kabriu menta namar belai udon ujisu kadai ke jingkut ka babha jong ka am ke jingkut ka basniu bat kumbang itip na kani ka gospel uyones kalong ba ujisu ong hadin makilalet nyo weirum dan syuk iba mudoi persya ka kiba keren persya ka ujisu ong sino kita ginong persya jong sino ginong mudoi jong pa baro kaum dan su menu jisu ruang kelet ngaru ngam penrem pa nrai kumno wat nom le pop shu
kata gadi condition, ta gadi ka kendon, wat nom le pop show. Yang ni i kum nung ila ben buat ya kata kenduk sa jong jisu apa kum gani ka por ni kum gani ka jing kenduk. Kabaning kong kolong bagin kiar na kata ka jing bishar bat jing penrem ya kiwai. In kiar na ka jing bishar kiwai. Klem da tip ya ka sedang ka kut, klem da tip ya ka dang ka duk ki ong si wat nom bishar ini no. La dep yu i menta hakinu kinu ki jing long ki jing ja jong no para banget ne kiwai ru wat nom kloy ban bishar. Uji suang ni uklam bishar, nrai usngap upet kajayung. Kabar kalong kajing pen i ya kajing isen a, yang kasih aka English compassion kajing isen a kabat jem. Tongin kloy bangin long ban pen i kajing isen a borobor. Ningkong habang ilap ngija kanu kajing ja kajing jungi kumbolong jisu kloy ban pen i ya kajing isen a. Badru ban penbet, ho nginong kaman penbet, henrai ngin penbet, om dah kajing bitar, om dah kajing isat met, henrai dah kajing iet, ngin penbet dah kajing iet. Uji suang tu, ya ka, penbet dah kajing iet. Ban kata kajing penbet kajong uji su ya ka pelong ya ka, bakal numlek pop show, ya ka tu kajung pop. Kamar ngim sim yo sngau show, sepang kajing mudoi percaya ka, amen. Nang tapa de? Ngidi ban sutu apa kum gini ki por, habadan ngiu i inu ba ki ha ba ka pop ngi i, ya inu ba ki im ha ka pop, ngidi ban sutu ba mangiru ngila ladangi ailat ban ha ba ka pop. Ngidi ban sutu i kajing tolat ka jong iru. Syaban bishar ini no, syaban keren ini no, ngiset melien ba kam ta kata kajing long jongi, ngile kum no. Ladayo sngo ba keren i percaya ngam bitar ngan sngo dom. Baligi keren yang aku minta, Andrei, menin ngarang keren ini pan, menin ngarang keren seni ini hatong menjumpa kat sekumta, ladangi lan, ban keren persya ikiway, ladangi la janai, kumau uji suang, ladadan menu na penjung pi kibam klempom, ladadan menu kibam ju keren seni ini to dom kan kita keren seni pi, Andrei ladangi lat ni keren seni ini semua bangingin pet dak kamat jong kajing, maaf kajing seni yaki, amen. Nang ta sa kaway ka kanuksa kapangilaan bot kajing pen i ya kalenti siya kajing penem ujisu haba usyem ya ka kalong kadaw jong kajing penem ya ka lalat na kajing syalan tamau kajing penem hakado pa kajing penem hakabang kajang mansim haba ujisu ang ya paru lama menta kilat nyo wala pop show ujisu upen i ya kay kalenti haladang ia kenduk kum kita gejat jingi kenduk haji jongi to ngin lek kum ta ngin lek kum no ngin long kita kiba peni ya kalenti jong kajing penem nang taru kajing tumu jong kajing em jonga ba jong pi kum gi khon gi jong blai kadai ban kentiu ya ka hok bat kajing isnai ba kajing iet ngin kentiu ya ka hok kajing isnai bat kajing iet kita gidi ginuk sa kiba ngila ban yo nakanika jing ya kendu ko jong jisu pat kani ka brio ka ba la shema ka jing klim kidon shibun kini kidon shibun hang ni ki jing ja ki ba nga habban inum krenshu unrei to ine pe sa kawai ka jing ya kendu kajing kendu kajong jisu bat upilan baru Herod ini apa menta kajing bishar jisu bat kajing keren baru upilan Yohanes kat pra lenong kat kaba arfu pra kat kendai kat pra lenong arfu pra kat haduk kat lenong kaba kat kendai kat kaba kat riu in pe kata inum pelaban pulilut sobaban suto kani kadi kajingja hakabau jisu la tian bishar yung hadin ba la syaula la syakem bat kalapoi kita kisngi la jan kita kisngi ba unsya sa'adan fna ya jisu tilawan lam yu ban bishar hakmat upilan tiya kani kajing bishar kajong ujisu hakmat jong pilat Pontius Pilate ujisu ula pen i hang ni
Pendapet bah kata kajing ya day kajong u. Kumnu bau jubab yu pilan. Kumnu bau keren ikintien. Ba hadu ba upilan. Hadu bau pla dala dia wang ngam shem kanu ka jing duna dan kajing palat hauni ubriu. Ngam shem kanu kajing palat hauni ubriu. Kiai kita kajing keren kajong Jisu ki bala pelong yu pilan banong ma ngam shem e ka basni hauni ubriu. Ngam shem e kanu kajing bakla hauni ubriu. Lasa bishar yu. Tika ni kajing jubab kajong Jisu. Kaba hang ni yu i bau Jisu haba upilat ukli yu. Jisu dah kajing start, kajing jubab dah kajing start, dah kapa open scam bak hima jong u kam day jong kani kapertai. Hakapor bau Jisu au pilat kuli. Hato Medeus iam. Hato Medeus iam. Jisu wang kumdo. Wang kahima jong a kam day jong kani kapertai. Kahima jong a kadai kaba hima kaban jaman sim. Te pilat unle amno. Ulah iban bishar ke bang jaman siam. Humla ban bishar ke bang jaman siam. Ka ai bau Jisu ukuran ni ukuran ya kata ka kajing start ka jong Jisu ban keren. Kalong ba what kat yu pilat. Ai dau kendiat ru yu pilat. Baun wo nya yu. Tadi baun siam kono ka kajing duna u. Baula ban wo nya ban long ba ha uniu de ban sa na yu. Kajing start kajong u. Ba usutu usyampang ya kiai baro. Wat kane kajing keli kajong u. Pilat hang ni kalong kajing keli kabalong politically charged. Kabalong kam hima sima. Kabaide bersencar ka khadar. Bat hang ni upilat uyang na kamta ka hima rom ra kawai. Ka rom ka keli u Jisu menta. Hato melong usim. Tadau Jisu wong bakla kajing jubab jong ula ban sya sanarpna for the wrong reason ila manong ni for the wrong reason nakamanta kidaw kibamday bono pleng jonga ba jong pi ngisya pensitom ngisya bishar dan ngisya keren namar kijing bakla kijing jubab jongi kijing keren kikitien kibangam dewan keren. Nakatanang ide ban don pan kating start no play. Kino kibuduna kating start token pan no play wang u apostol Jacob. Hakai sti jong u. Tongin pan. Ngin pan ni kata kating start no play kumno mangin jubab. Hakum kini ki situation. Ai ba kating start jong try Jisu. Do man sim jong u kan pen sha yangi. Bat hang ni ru hakata kating tunjuk kajong u Jisu hakabai day pot u Herod pan. Habalakli u shibon kijing keli u Jisu u penjar-jar yala dia. Kidon ki kentien ki bau Jisu u deban ong rei ong usngap jar-jar u penjar-jar yala dia. Bat hang ni yu i takawai lagi ni kijing kijing kenduk. Nakwa panong kumni. Nakini kijing kenduk baro ki bau Jisu u Yeshem. Tadi uya kenduk. Kapan pau ya ke kapan pau bau Jisu penkesan ya ladi. U Jisu ula penkesan ya ladi. Udon ka bor nomor ba ulong bohok. U Jisu ula penkesan ya ladi. Henrai penkesan ya ladi kendiat ru. Wat hapdeng jong kata kajing ya kenduk jong badu Herod badu Pilat. Ula penkesan ya ladi. Henrai usngap jar. Bat ujubab tangnya kabadai tek ya kabadai. Bat kajing jubab kajing uru kalong da kajing start kaba kimla ban wotnya kendiat ru ya kajing jubab kajing u. Namar Ukraine ke ba jaman sim. Bat kim don ball ni kim don authority ban judge ke ba jaman sim ban bishar ya ke ba jaman sim. Kajing kane kajing ngap jar hakamat jong u Herod. Kalau kapelong ni kata kajing keren apa yang Jisu padu Herod bau umdan kentien cu. Kapelong ya Herod umdan kentien cu ban keren Jisu. Ban upelatnya. Shem kano kaba duna Jisu. Te kata kadai kabai kaba ngiu i hang ni. Amen. Ngiu i kata.
ya ka jing start ka jing champang jong Jisu ha don chibo nang ni ki phila ban ngong phi biang na pen seluruh ngilang baro bagin snap lani bagin pule ya ka jing ya lenti jong Jisu nagi gospel baro sautli gospel ki pen iu Jisu hagi sau rukam pendapet bahan nagi gospel ban haba ni pet ni snap ban ni kom no bo Jisu ya day bat gibriu kom no Jisu ya day bat kita ki jingja ki ba ki jing jubab ki jing kali ki jong gibriu ki ba pen riam u kom no bo Jisu takel ki ndai pin solingo do ta ta long ba start do ta ta ulong ba start bat ki jing jubab jong u ki long ki ba pen sayong ni gibriu do ta ta tong in letang go ngin kabang kwa mangan ngan peni fiang di syapang kajing kendu jong Jisu bat katuka bertu bapang kakti tong ini puli yang nyepai kata mo ini puli tani ini film puli no Marcos lailen nong kot kaba ningkong hudu kaban riu kajing penkia u Jisu hakasngi sabaton kajing penkia jong Jisu hakasngi sabaton kani kajing jang chubatai fi lengkot kajing jang u Jisu ulapun kot ya ubreu ubala terkong bat yap kakti hakasngi sabaton kabala penmi ya kajing tenta kabajur kajing ujor kabajur na kita ki Farisi ki bakhen bakalong kajing penken ya ki an jong kasngi sabaton ban le ya kanu kakam hakasngi sabaton ndai u Jisu ang ni upen kia ya uni ubreu ubayap kakti ula terkong kakti u Jisu ula yadai lagi kam jong u bat kata hakasngi sabaton kumno ba ubatai ki spang kata kasngi sabaton dakaba pen scam ba kajing le ba kajing pen i ya kajing iet kajing pen i ya kajing isnei ka kham bah ban ya kajing le ya ka lane ban buat ya ka an hang tu Jisu hakapor ba ula ukli kalong ka badai ne man penkia uni ubreu singi sabaton barok na peng ki snapjar kimdan jubab ki pet di khwat behe Jisu ki snapjar kimdan jubab anong baru Jisu hak to ko pinda pule na to ko Marcos bau Jisu da kajing bitar ula bitar ya kajing donut jongki ula bitar ya kata kajing long nongno kajing perkat man bat bitangi kita ki an ki kanun bat ki pelatnyo ya kata kai kim perkat ya uni ubreu bapang ka keti ubadang kam kajing penkia ndeu Jisu yo ya kata kajing dong kam bade ban penkia yu wala kalong aksi sabaton u Jisu penkia yu kamut ayu kata kamut ba hangtungi iba kajing bu akhmat ya kajing isnei kajing iet kajing isnei kajing lebha ban ya kata kajing buat niam buat rukom pagin buat tik ya ki an ki kanun henrei ni klet no ya kajing iet ni klet no kajing isnei ni klet no ya kata kajing lebha kalong ka bamdei u Jisu hang to upen i kata ba kajing lebha man ki por kalong ka kham dan kam banyak kita kian ki bangibat amen kalong ka badan kam do kata titui di ibai benta iba ngila ban syam kibun ki benta ki bangila ban syam hai ge ki bau Jisu ulale ndai ka banga nga sultanat do kata kadai ba kumnu Jisu yang akhmat upilat padu Herod kini authority government authority nongno kiba khle do ndai kumnu kajing juba bo jong Jisu kapen long iki ba kim dan dau yu Jisu kim dan dau ki ngasem ngamsem ye hu Jisu pade banyo ya kata kajing sanafna ami i kono kabastiu te yang apa de piru bangi emang ne kapertai ngin ham ya kendo bat ki breu barok ngin ham ya kendo ngin ham ya iwat ya ki breu sarkar kajing senchar ha snong atha kajing senchar ha ki school ki college ka kajing trade tungi ngin ham ya kendo be nak tadau ngin di long ki ba adakar ngin di long bo start ngin di ban wat ngin pet na kanuk sa jong Jisu kay bo Jisu u le akum gini ki por kawai kalong ba kadang isem ngi kanu kanu kajing le lan isem ngi kanu no jing mudoi
ngim de ban pengsan shwe la de ning kong ngidi ban sngap jar pej ada dongkam ban batai la de pila ban batai andai to ai bagi brio kin pin shisha ya ka jing bha ka jongi ai bagi brio kin lap ya ka ei ka bangile kalong ka shisha nak ta daw ngap kiar na ka jing arsam ngap kiar na ki kam ki basniu boro kiar na ki jingmut ki basniu boro kiar na ki ki bangile ki bamlong ka bamdei tada ngile kita ki boro ngong pi kan pen sngo scam yangi tada ngiyang kamot they will not find anything wrong in me kinum syam kono kono ka bamdei ban ngi par haba ki kumolong jisu syam kono kono ka basniu hu uyang uba khoj uyang uba umdan jing thok bria uyang akmat chong wat ki ka ngong pi pilat u herot yang na kamta ka rom bro ko wei uyang uba san kamat ki breu kinom ki sanran ki jong u ki kon Israel bro bat kata ka hima rom uyang uba klem thok bria na kata daw ka tin jong blei ko ong ba u jisu long kon lang brot jong blei uba tlem uba klem thok bria ubam don kano ka jing duna u uba bet hakaktian ka telit kumba u jakap wang uta uba bet how to lead kan uta ubam keryang to lead ubam kumno uba bet how to lead ka karan ka telit uba bet ude buru uba bet u jisu hakaktian ka telit jungu hakakam ka jungu hakayat ka yang jungu ka em ka jungu ka jing em ka jungu bro ulong uba bet amen ulong uba bet let us learn from the best to angin yo ka jing kai no uba hatam no uba best tam no belai bang iyo jing kai nginum bakla dalili ruem amen nginum bakla dalili ruem haka bakut no ngaong biang ingilang iwi wei tongin lej mangin peja kataka jingim gujung jisu ai kan long nuksa haka ketien katli jungi haka jingim gujungi haka jingede baro jisu la pen nuksa baro haka jingede jungu haka jing duai haka jingede jungu bat kibriu haka jingede jungu bat ublei haka jingede jungu bat kesorkar hak ki baro ki benta u jisu ula pen la de mau dei nuksa uba paka ado kata-kata kalong yang apa pi bangin pet show amen haleluya dekane ko por ngili bangin ya why no apostol don ibanong to ngene ko por to ngili ban yang lang ne ko por ngili ban yang ne ko por te kenmaru uba jisu ulong jisu uba penkhia i bapang amen te to kata ko nuksa ka ba jisu la pen ngin duai lang ne ko por Hinduai nam tay bapang mashitom ba Hinduai na kamta ibali faster well thaba ishtom Hinduai nam tay ikong one kid bok na po umwai don gajing shitom Hinduai na kamta i hoi may shairu don gajing shitom natadan manu na kibam kama ikimi jong doktor iba don gajing shitom manu de to phila ban ladadan manu kani ka klemat ru phila ban bu la jong kti jong phi ha ka benta jong ka bapang Hinduai ngin kata ka ba ujisu la ingi kanuksa ulong u hila udong penkia unong penkia to ngili banduai ni pon tra jisu ngiwan khamat jongme ngiwan man aingu ime ka trai namar ka trai ble jong trai ka jing bha ka jongme ka trai namar ka trai kanuksa ka bha mela pen ingi ka trai mar melong ka trai unong penkia ka trai melong unong penkia ka trai par kani klemat ka trai ngakren ka jing penkia jongme ka trai hikini ki bapang mastom par ki para bagai jungi ki badan ka jaka ki bla bo ki kti ha ka banta jong ka bapang ngakren ka jing penkia jongme ha ka teng ka jongme jisu long malakya no ha ka teng jong jisu trai ngakren ka jing penkia jongme ka trai i ba li ka trai ble jong trai i badan ka jing sumar menta i raja ka trai ble jong trai ha jing sumar ka trai ngadwai ka trai jing penkia jongme ka trai ye kong one kid ka trai ngadwai ka jing penkia jongme ka trai ye kme jong doktor i ba ka trai ngadwai ka trai jing penkia jongme ka trai a ble jong trai me shai ka trai ngakren ka jing penkia jongme ka trai hagi kini ki met ka trai ki ba shitom boro trai haga kerteng ka jome jisu ta ka jing jam snam jome ta ka jing sha bom sha sempat jome lapan kya iki ka trai ni aingu ime ka trai ma melong bleu uba crowbor unong pen kya Jehovah Rafa ka trai melong
oblay unong pun kia try try ni ka por try ai ngui me ka try me kren chingi ai ngui me ka try no mar me peningi ka try ya kan nuksa dala dia ka try blay jong try ba kum no me em da jing starting shampang ka ba kan chap blay ka try kum no me deal ba kini ki different situation ki jing jeng kan du ki ba ka try ki trap question ka try kita ki jingkeli kiba mut ban penhap yang mereka try ban wak dong wak dau yang mereka try dari kumno ko try daga jing start belai ko try mela lat lot gini baru try pat kalong ka jing hikai yang ko try kanuk sa ko bahai yang ko try bangin yok ka jing hikai ko try apa kum gini ki por ki ba ngi em ko try belai jong try ki bangin ko belai ki tida lei ru am ka pertai ko try ndrai ko try ngin long ki ba start ba champang ko try namangi don yung sim jume ha ka jim jungi ko try na kata kadang long ki ba start ba champang ko try Jisu yarap ingi wepi we ko try mangin long shisha ko try kiba la ko try blejong try banong janai wada ka ketin ke telit hagi kam ki cham jungi haga jeng em ko jungi ko try ko man kaski in long shisha ko try kiba janai ko try Jisu ngi aingu eme ngi ka burom shime ko try ban kani klimat ko try to pelanyo ingi daga jing kurku jo me ko try habang imi na kani ka jaka ko try ai ba jing ba jo me blei ko pa jing ai jo me try Jisu ko jing pesat bod me man semo ko ai begini barok long dekat bat ngi Kepada kini keklimat mentah, oh giri kuat keleng sarong setelah kepertai, kibakot kerpat kerteng ni Yesus, nadu mentah bat jebam jukut ru. Amen, amen, but amen. Hallelujah, we alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.